Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka Presbyterian Youth Today International Network ka badai ka kunhon jong ki samla ka balang Presbyterian na keleng kiri jong ka perthai sian kan sasnano da ka skul ha ka snong domisiat kum kadak ban pensa jingkin mau ya imei spility lingdo langren habai kren bagi nong thok kubor ha ka khat santarik no pra aranjar arpo ha ka jingelang ka long ha Shillong Press Club kita khot jong ni kunhon kile thu ba ka ni ka skul kan long ka skul ka compare ha ka ba ni kai ru ya ka rep karyang ka kam ri jingri ka kam penmi umso bat kham tam ban hikai ya ka jing penjer ngam biang ye ki klau ki petap ka ni ka kunhon dangshan kalahiar ban let jingo bat bani kendo ru ki pat ba jong ka snong domisian bat minta kala pen kre ru sa ka documentary film ka balingkot ban patai halor ka jingsha ben jong ka snong bat ban pan ru ya ka jing snok tilang na ki pat ba ban penmi ya ka pisa kuma pralak tengkai ka balong ka jing sedang bantai ya kini ke skul hadir ba kini ka grup jongi kala lech ko domesiat ba ka jing petet idok dalam limo I lalet bahasti aktif bahasti bati nong seksyon ka domesiat ko juru kisnong ki ba dan marjan ba kisnong domesiat kila pen pa ko wi jing makta kalong ba kimdan ke skul ba kini kulina tu ikna jurang retu dari ki ka mani skul ya mandi sabar snong jadi saya kadang mesti kadang ke skul ke bakar sen lagi tak soka dari yang senam ada new ikan mahadir untuk ke public hearing ke baki babur ke pak baki lah persyak ya ke jengti irengam ke soka kalau pendu no ya ke skul bar kini kai ru kila susah tu iwi ni kai lima kata tidak syakem ke soka no ba kia ada matal tak kajing persyak irengam tinggi nak liam jong ke presiden tudi ada ke guru jengi ke lek citi kelihatan du ikong spiti tu ke pol bai jang im kilawan rak ya kan dekat report sepuluh grup jungi bahkan dekat grup kalau perkat bah kan sedang ya kan dekat sekolah teh habis bahkan dekat sekolah sampai tanya baju family di chairman dekat construction committee kajing tu jungi ban sengen dekat sekolah kalau bah kemenekong kalau mungkin ai bah kajing nang kajing start ya ki have ki beri pun atau kesno ya ki kena ke belakang he ke belakang sang kam tak be ki beri tu jadi ki beri ki beduk bat aka jenglet jungi citi ke tu balat ki ba mani sekolah komiti ki ba tangga jaga ka 10 kilometer ki haban sarang bagi khur kemudian haban ino ai kesnong hab ino ai yin kasam amino ai bagi khur ki bala he tena kalian ka grup jungi nyala pakat kya ba yang sen dengan ke skul maka jingwa jungi ni kalong ba ngin pil le ban karpa chaki pardo pas nam jungi ki buat kan dika hari si jengja ba ka jalai ber ko wei ba kunjuru ni la shna ya ka to kedo shot dan film ka ba isabata isani ka mangira kan bagi busti ba kanang ba kan ka di komentari jengi kan ni kan viral mah belum nak gelang-gelang ke bulan kamasi ma berkat kena banyak punya snop kinami bagian snai kan school kan ni ka jingalang jungi gede tang ban subhead ya kan ni ka kubor bangin ni toilang ta ka Presbyterian Youth Today International Network de balengi ko International Network nomor buon gi kun kasi jungi gi samla kasi population po ri America ki badan shibilat ki badan shipo Taiwan ki badan shi China re ki de ki ikon Presbyterian tingi kwa perubahan include lang yaki takadang ikot ke international network dari pisau tu ki kon samla Presbyterian ki dalu sha Wales kadika sing kemejung ni mo na po Wales sha po Presbyterian Church USA ri dan ingin kwa ban khang ka ni ka jingi lang jungi ma dei tang para Presbyterian ni kalau open ya baro hoi khna samla te an shi tu epi na e kadang ni lang kum ni hanu kum ni poi ban ya long perlok lang kum ni te ya sungtu him ngana do usnam arjar san papangale PhD research work ka London School Economics bilat ngapek ya katu ka jingkta jengka Supreme Court logging ban ka kan 1996 kaya unta tengah ngatho kan ka jingkta sapa West Khasi Hills si postna tenga poi sitai sapa demusia tu ko po bima hopeng di ong la me pe gi clown me di ban pe ru ka jingkta jengka ni ka jingti uranium bala menchwa bat kumno ka ta ikibrio shini te bangai kendo imei age ability bat kartu ki basong song do musa kala long khat sans na menchwa
Tengah collect kan yang data mo ngapai tengah pai ikan jing selen ki luom ki wa ka jing kyang jing tu long tengah wa kan ni ka daw long ni ka long ba kala backfire ka tu ko Supreme Court logging ba namar babli ki nong rap ki nong khide jing khamyo di ki ki la ka she wants ba chimet kim don la chu ban de ban ya khide ki le ko no ban pendiang jai khon ki yang ki shu ban thang lot ot lo di ki deng ru thang ranga ki tang ban im te kamdan ko ki ka alternative babli te ngapai ki jing kata tengok orang ni tahu di kibik project kan ban imi kami mariang ban thung ki dieng ru ding so bagi jing thung jing rap ru re bang poi situ si pada musya pak kala de kami mariang memar bagi la ti ye kitu ki mar pok khando pui ru kala bon mi ni kitu ki bore holes anta ki dan tu ki tang ru siapa nong ba jing ring ti ka ru kala ka long bi kala air kala long bi nang ta ka khandur kala long bi tengok ong nong rap jungi ti kala kata ka situ la nang impen baik ye kan te 2007 pakadon ke tu public hearing de bon ni kinong song shoot ki ong em de ka long ke basung si ko ong hadin je ke tu public hearing itu LP school la judan na man shwa hai ti shnong dong se ki la khang no ti ya to rongba lingdo ru bodi khon kong je kong spility rongba kur lang ren ki kam yu du no hikai de do ba weng no yu ba weng tu school ka la shuya la kaya de ka long basung si namar ki shale ben ki khon ki hajar ni ki khna mo kena red ke bam dan daw ai na balai ka le am to sukar ngam la ban su tho te shaba in klat I me et ngalai pe biang to ka por ma yo sung ba ki la te ki tu ki tan te ngalai pe ki la lik shisha ki la pe shisha te ki tu ka poi dang me et arto yo shaba in klat te ngalai pe I shi pe imla akran shu ba play shu thia ba jing thia shu ong bai school in pendak ngadu ba shu ngala akran rupa te ngai kendo bikini ki samla na ka Presbyterian News de pangai tho bangawan pe mi e baja kunta tengdon kami trei lang pe mi to school teng ong ni lan akum no kum ka Presbyterian Youth Today International Network tong ini adopt no ini shino ini sedang di school to ibaret namar ka school ka de ka base mo jing jing start jing nang nang tu pa ni kwa ni ka school bakan long unique kam de tang ka school building RCC ni kwa ban ikai ru ikna samla sto bikin yang ha ki jat la jong ko ban hikai ki kumno bakin rap kin riang kumno kin perjangam me kami mariang kumno kin sange no to jing thang klau ka ba inglo di kideng bar hoj kumno bikin ri ki jing ri ni asong ki masi ki blang u coffee u long bhasha to tingi ko ban hikai kena bikin test ye ki khndo test ye ko thung di kideng so bo ki jing ri khang ba ka to ko khndo ka bala long ta len ka bala yap la ban imbiang pen mi ka sbo te ka ne ka school ka de ban long unique te ka design ro ka de ban long unique tingi ko ban long kum ka to ka green school ka balon sipo Bali ka tali ki sana de ki set all bamboo and touch the nut ba tingi ko ba kin long ka school ka bala ban long na kan water harvesting na ka tuno man collect ye ko slap ti ko pung ba he kan filter nang to nang ta ka light ro kam don chito tingi ko ban bo de ki solar panels kanang ba kala ban sustain na ka bor sngi ngi ko ban bu ro ki compost ki bioorganic waste kanang ba ki jing bam ki balong ta kan ki bala ban nyap kin in snasbo kanang bangin ice bo ki jing thung jing tap ban bu ki sintil ki deng ki sie ta te ban le kita bro khoi don kam school ka biang ngi ko ban bu ro I separate room ki guest room na ki wan na shabar ki bon na PhD na ki be states ane ni ki na shabar ka riru ngilaban host ki yang to kan kim don kam ban shong ki no shong ai tu school hi don ikin ja staff room guest room bala ban shong ki research scholars ki bala mon pule one tray ane ki exchange students ki volunteers ki ba don ki sap repair ban rap ban tray lang marna po bilat na po ri America bon bagi kena samla ki ba kumta ki don ka gap year te shwa bakin graduate ki le shang ka pithai brakoi ki hap tray ki hap yo kata ka field based experience lan ke developing country experience kita ki teachers abroad ki kwa te lang dan pa I kamra la jong la ban host kan ki ki teachers abroad ki blawan wan bar man hikai kena jingi taban yo scholarship ri kena na shatu bangin I scholarship ki bikin let shabar ka ri Indonesia ri phareng gum taban ya try lang ban ya research lang ki kena kasi bagi kena ki ban bar na pa ka jala na shabar ka ri sumdan te kata ka de ka thong jingi ni ko aban sna shot I lai kamra LP school nang tungin sa extend ingi kwa ru ban le ka school ka ba kham he khnang ba ngila le ka survey gidan ba khandai tli ki shnong jan je ka domosia tela da ka don ka English primary school hang to ka ba biang ka standard ka ba long ka green design sustainable design kan tani khna na baro ki to ki time bikin wan puli hang to
Tingi kuat benuan rak ki volunteer teachers ki ba nang ni banyarap nak seng jongi nak network jongi ru kita ki engineer kita ki doctors kita ki lawyers kita ki journalists kita ki balik ki PhD kini li ki PhD scholars berikut aside te ni kuat ban ai ki jing nang jing start kan long kum ka example ban lech no kun dong te nama ki kena jongi minta ki lapas ki nang ki start ki shong tang so ni ki jing dang kam jongi ki dei ki put tam ki dong siat lara kalong kau ngin la ban le kiwi ki cakap ki bodon kambing im de tang ni tang jing sedang berit beringi kuat ban pen kede thia kena samla de tang ke jela jongi kena samla all over India all over the world ban join lang ban ni ban tre nam ta ka jing pha jong ka mai mariang ban pen kala biang saki pom ben swab pen ko ki pen sbo i kendo ban pen jernam ki cloud namar da kim don chu ki cloud mangi kinograp jongi kim sayap kita longom kita sejabok lot ngin dan juga jengkot jengkia kebabiang